Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kakasi Students Union KSU kalapha daga jingtho show director ka National Institute of Technology Meghalaya daga badawa banweng mardor ki kattu katni ki kendon ki badan ha declaration but undertaking form ki ba ka seng ka ong ba ki long ki ba supun bor but ki ba persya ya ka reti sanchar kari India kawai na ki mat ba ka KSU ka penpau ka long ha ka clause fu jong ka declaration ka ba batha ba ki samla puli ki de bandan 6% ka attendance but I boru ya ka institute ban penshitom la ka attendance ka duna wat la ka don ka nu ka daw kam dei ka bayaham ka KSU ko ang ba wat la ka jing penne ya ka jing renti ha ka puli ka long ka badon kam hendrei ka jing penbor ya ka 6% attendance klam da kenya ki jing ja ki basisha kum ka pang ka sitom ka jing ya brio hayeng ki internship ki jing shembenta ki program puli bat ki we ki jing e bam la kya ka long ka babian bat ka ba persha ya ka nong rim jong ka hok ka KSU kalapan paru ya ka jing bam menjor ya ka undertaking ka bapan bor ya samla puli ban kular bakino me shembenta ki no ki jing ya ki bat bakino me don benta lani ban rung khot ha ka no ka seng lani association kabenta jongani ka undertaking ka kedoru balada pen kenya ketika kendon laban pendu no ek admission lani jing puli jong u ne ka samla kaseng ka ong bakini ki kendon ki long ki bapen kenya yak article 19 in bracket 1 in bracket a article 19 in bracket 1 in bracket b but article 19 in bracket 1 in bracket c jong kari ti sanchar kari India ki ba aya ka hok ban kran lat luoj pan lumpat ba da ka jing sok bat ban seng ne ban rung ha kinu ki seng kaseng kalau ong ru bagi jaka puli ki ban long ki jaka ban kenti ya ka jing perkhat lat luoj ka jing atai ba ka jing hika ya ki nong rem om ban penlong ya ka jing sap tieng lingba ki undertaking ki bapen bor day bakini ka National Institute of Technology Meghalaya kepada Sora kejuan kejung seng sini kalau minta katuk ani ki jumle don bor jong kenika institute beningkong kadi hakwa kalau haksan ki kena ya kawai ka undertaking ka belong bean ha ka ba kala force ki kena bakimla bon voice out ki complain ki jongki wat bakimla bon thau ki nu ki students body apo kanika institute lam da komta kin sabe ne kin sa terminate nangi po ka institute khabar kadon sok kuwi ka declaration form ka bakila submit ki kena baki ai bakin sign pada kanika declaration form pila ban iba ka close ka basaw ka peniba kanika institute kala batha but kapin ko ngo ki kena baki kala long compulsory ki bakin habyo we dikata ka 6% ka attendance andre ka jinglong brio but kumki samla puli inget ba 6% ki ka attendance kalong ka dia nomor ba attendance ki khap ba kum ki samla puli la bandan ka jingpang jing system kindon lani kanu ka kamsusi ne kamsuba yin hasam dengan tray makan penlong compulsory na kalian ke institute yi kinda baki habet ban don ya attendance ka 6% kalong ka bomde kumju hiru bangi keran bede but ka undertaking hila ban iba kum kaseng hi nitip ba kaan kedon constitution kedon ya constitution hila ban syam ba ki article 19 adu clause 1A 1B but 191C pada freedom of speech, expression, but right to form any students organisation, ne ki union. Te abang ipet ki NIT, kum ko NIT tisi pila bantep, but pila ban iru bagi doni la kajong ko students council, buat hangi mene ki ongi ba ki don ki management committee bala head deki professor deki dean jong kanika institute hi henry
Kaya kabala pensulungo ini pun buat kaba tak hiru ya ki samla puli kalong ba ya ka jimbom sha ki ban form ki way part ki organization buat ki union kalong kebabian umar kat kum berfipet ki bun ki Supreme Court judgment ki balap ni beri kumnadu kadang ko ke judgment ko beri abai day ba University of Delhi ang tu kila thok shai ba ka Supreme Court ka ai bor ya kino ki student community bakin thau what ban don ki organization la jong te nakaliang ka sang hi la ai por ki shitayong baki day ban revoke lani ki di ban weng no mardor ya ka tu ka undertaking khnang baki khun samla puli ki jongi badan hang ni kila form kino ki organization ne ki association ki welfare ki kwat te ka khubor hi ka ba nakaliang ka education cell hakani kasi ka wanra kalong ba ni pensong sekiwe ki institute but kiwe ki universities ba hemshim day ban khang lani ban suppress ya kasur jong ki samla puli da ka ba khang ki bakinum yolan ban pensai la dia lani bakin yo ban demonstrate ya kanu ka jengkwa ka jongki kum ki samla puli kalian jongko senghi beli ba iwan hangim mentar ski ban ong bikin revoke bikin weng no mardor bengi la aipor ki sityo bikin weng ya kedik undertaking kalong ba kisnam ki blalen badu usnam ada alpusa ka hawa jingekran bagi samla revoke di president ki la ai ka verbal agreement bagi la ong bato kin pensange ndrei ka kham dan kum kata de usnam aja alpusan pan la bun ki complain ki bengyo ne ki samla puli ki ba de nang ni ka institute bagi ong baka bun ka jimduna ka infrastructure abade baka bam ka di kalek kawan ka jongki hang ni te karukom por baslap bunai me jor bau slap ki flood dot ki kamera te dealing ba kita ki concern ba ki kena pan kimyo shu kalan ban voice out ya kita nomor ba kaba lingkong hi kat bakimpat weng ya kini kan undertaking kena kinomla hi ban voice kata ru nomor diki voice su kila ban shashim action ke moi kumar te nakaliang kaseng ka jingwan ke jongka ni mentang singi kalong bed ba ya kini kan undertaking ki di ban weng bed mardor apo sitayong kenang ba kisamla puliru ki badan hang ni kinyo ban ekspresi lejong kinyo ya kalat ban pensong ya lejong abade ka jing ka jongki ka bagi syam apo ka ni institute habatin pej bahagi kishap kashap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya